Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ko khubor man ta ka step ka khatwai tere unai weng kilong. Job bon seat ka BJP ha ki election jong ka Diori Autonomous Council ha Assam. Pek biang Menteri ke Sarkar Padang uba pek yakna Transport and Highways Unitin Gadkari yak projek kiba slam ban pendap ha ki South League jela jong kari. Election benda Menteri rang ba ka jela Meghalaya ukonat ke sangma ha ka annual conference ka South Sun jong ka All Garo Primary Teachers Association ha Chibonga Upper Primary School Kharkota Hanot Garo Hills District bat pelong ka Society for Empowerment Education and Development Nisit ya ka awareness program halor ka phang mental health and substance abuse ha multipurpose hall jong ka BSF Senior Secondary School Umpling Shillong ka khubor ka babnya ha Assam ka BJP kala job bontli kisit ha ka Diori Autonomous Council poll ka BJP lembat ki parlok ki jongka kilayo khat asit na ki arpo artli kisit bat kumta ka dunatang sisit banyo bat biang ya ulakam sensar ka Congress kala job tang asit kat ba prasit pat la job da ka Jimo Chaya People's Party bat ki kertong simen kidan halu nyop samnyup ki kertong ki balaya khun ya ki election jong ka Diori Autonomous Council ha ki khat nyotli ngonong biang kidan hadu nyop sannyup ki kertong ki playa khun ha ki election jong ka Diori Autonomous Council ha ki nyotli ki district jong ka jela Assam na ka liang Menteri rang ba ka jela Assam u Himanta Biswa Sarma lemba ka jingtho ha ka Twitter handle ka jong ula ai khublei ya ki nong thot vote halor ka jing senya biang ka jong ki ya ka seng BJP une Menteri rang ba ka jela Assam ula ongru ba ka jing job bon jong ka BJP lembat ki parlok jong ka ha ka ne ki election ka pin i ka jing senya ki pat ba ya ka ne ka party lembat ya ka sarkar ka bolong hapo ka jing yalam jong unong dalam bayo i jengai Narendra Modi ubalongru Menteri rang badu jong karim Menteri ke Sarkar Padang ubapet yakatnat Road Transport and Highways Unitin Gadkari ulapet biang ya ki projek ki balas lem ha ki South League ki jela jong kari khnang ba undup smotho ya ka daw jong ka jing slem jong kini projek ban ai ru ka jing batha bakin penkloi ban pendep ya ki projek ki balas slem une Menteri ke Sarkar Padang ula batha ru ya baro ki officer bakin pet ban pendep no ya ki projek ki balas slem ugat kari ula ban ru halor ka jing non kam bandon ka jing ade ha Padang ke Sarkar jela bat ke Sarkar Padang ban pinni ya ki surak ki papaka bha ha ka than syate lamingi ugat kari ula ai khublei ru ya Menteri rang ba ka jela Assam halor ka jing keluar ban ajaka ban penhia ya surak ha ni kejelam ha ka juga por une Menteri katnat Road Transport and Highway jong kari ulap pembela kendai hajar kilo tingka nak bentai projek bathamai ha Meghalaya san hajar kilo tingka ha Nagaland bat saw hajar kilo tingka ha jelas Sikkim ha ka ni kesngi ladon lang Menteri khna jong Sarkar Padang VK Singh ki Menteri jong Sarkar jela Meghalaya Nagaland bat Sikkim lembat ki he officer bat ki kontraktor ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Khas Hills District ikong Karamai Kharkongor ilapli ya ka building jong ka Maukarwat Rural Market ha Maukarwat Southwest Khas Hills District ya ka ni ka building latay ha ka jinglok kabalong life ulay lakting ka balabay pisa da kanabat limba ka Gramya Vikash Nidhi Fund ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ni MGNREGS bat ka National Rural Livelihood Mission ni ka NRLM haba ajing kren hakani kesni ikong Karamai Kharkongor ilapen pau ya kejing dokumen ban sakhi ya kikam jong ki lightly ki scheme jong Sarkar Padang shushu ikong Karamai ila ongru balada nginang banwa ya ki scheme ngila banyo ya kilo ki jinon kam ki ba ajing mintoy bha ya upai ba ka Lingam Presbyterian College Mountain Coat kalayo ban play pai ba no ya ka yeng building batmai jong ko college ha ka balawan ban play da u Dr. WR Khaluki u MP ka Raja Sabha henen kesngi ya ka ni ka yeng building batmai jong ko college layo ban beting ka na ka scheme NEC jong usnam 8000 arpho 8000 arpway ka balawan la kerpang da wemeli ka than u ba girgur mithong balamang pisa ka balakot shedo ka khandai pusan lak 8000 nyos pa sauting ka jingyo jong ka Lingam Presbyterian College ya ka ni ka yeng building batmai kalong ka jingkal khu ka bakraw ya ka college na marbaro sikata kampat don na ka jong ka yeng building rela shpnul kam ya ka yeng jong ka rilangam Mission Center Sinat building ban pelong kelas nado balas dang menseng ya ka house nam arja kan riu nalor kongsan ha ka ni kasngi laidon lang ru UMLA MDC ka than uba gi ko mirthong ko musumbut kongsan UMLA badem ka than uba HN long siang ki pastor ki riu rang ba ki khana school bat ki wei ki balasa khot soham ka jingalang jong ki officer jong ka district halor ka mass awareness bat ka jingthau ya ka Ayushman Bharat Health Account ha Southwest Garo District kalalong ha ka snibalang jong ka teyaw ha Ampati Circuit House ha ka jingdon lang u Additional Deputy Commissioner u AVD Shira DMHO u Dr.
Mali hajong lembat ki officer jong ka district administration lembat ki kinhon jong ki officer nakatnak ka koi kakhiam. Ka registration ne ka jing penrung kerteng na ka benda ka Ayushman Bharat health account ha ka ni ka district kan sedang nadu ka khatsau terik mentau benai. Kani ka dei ko All India Radio Shillong ka bolam shipi ya khubor. Menteri nang ba ka jilla Meghalaya o konat kisang ma ha ka sini balang jong ka tayo ula shimbenta ha ka annual conference ka Southsan jong ko All Garo Hills Primary Teachers Association ha Chibanga Upper Primary School Kharkota ha North Garo Hills District. Lemba ketuit ukonat kisang ma ulong bakum kesokal jela usngauhon ban ulong ya kejing dawa balas lembha jong kinong hikai kibumdei jong sorkar da ka ba regularize bal ajing rap pisa shushu ya kinong hikai bala dawa da ka All Garo Hills Primary Teachers Association na ruus nem ka khandai spa khandai pusau shushu ukonat sama ulong ru ba kinong hikai kilong kibut lum jong ka jingkiu jong ka nu ka imlang ka salang bal ula penshlo ru yaki ban ai ka jing shakri ka bapaka shushu sha ka imlang ka salang bakin la ban pinkiu ya ka jilla Meghalaya lemba ki pateng ki banmi haga ni gasni Menteri rang ba ka jilla Meghalaya ula jurip ru ya ka jingte jong ka United Kharkota Government Higher Secondary School khnang ban pintikna baki kam kinya stand laban kalau hangni ba ka ni ka school United Kharkota Government Higher Secondary School ka ni ka school government ka ba aspa phra ban non lang ha ka thup jong ka jingpan bha dak sarkar jilla ka Society for Empowerment, Education and Development nekasid ha kasini balang jong katayo kalapelong ya ka awareness program halor kapang mental health and substance abuse ha multi-purpose hall jong ka BSF Senior Secondary School Umpling Shillong. Ha kani ka awareness program ki khina school kilakali ya shibun ki jingkili ki bayade bat kani kapang ha ka jing yatai ka balan ya kumbashi kinta ai o resource person ha kani ka awareness program uday u Dr. Chayanika Sharma ubade u senior consultant psychiatrist jong Supercare Hospital. Ki pulit jong ga jilla Meghalaya ha kasni balang jong katayo kilalap ya atli ki mayap ki bom itho bat yo palai ru ya armut ki breu kinthuk ru ye wei khina hadian ka jinge ther kuli ba markeliang ba ki kinhun king atiar hadibru hill forest reserve hajan bamandanga gatpuli hawas garu hills sing ki pulit jong ga west garu hills sing kila pentip bagi dam ki kinhun king atiar ki batang shuyo i ek pulit kila siat yaki ban ka balapelong yaki pulit bakin siat lang yaki kum kadak jinge da ya lade hadin kani ka jing siat ki pulit kilayo ban kurup kawai ka AK series rifle kawai ka pistol kawai ka pla camouflage but unlikely ki kuli jong ka sulai 7.62 mm but khandai round ki kuli jong ka sulai 9 mm laban ko daw bagi pulit jong ka west garo hills district kidam pelong ya ka jing khenra habun ki jaka ban wat ya armut ki breu ki ba sha ra bor ha ka south rik mentau banai ha tikri kilam Menteri rang ba ka jilla Meghalaya ukonat kisang ma unsa ajing kren ha ka simple ya ka NM Lahiri Memorial Lecture araja RPR ban rakhe ya ka lingkho sngikha besis pa snem jong u NM Lahiri ubade uwe na kinong sa an ba pau bha jong kari wat ubade advocate general ban lingkong do jong ka jilla Meghalaya kani ka NM Lahiri Memorial Lecture kan long lasai ka sngi khal atarek ha ka posipo steng step ha State Convention Center Shillong ya kani ka program la pelong ha Meghalaya State nganong biang ya kani program lapelong da Meghalaya State Judicial Academy Shillong ya kalimpung yelakai second Northeast Olympic Games RHR RPR laple ha kasni play hasai training center haringkat kecing ipo ipeng kepala wan simda da lai hajar ngot kinong yelakai na kathan chate lamingi ya kani kalimpung laple da Menteri rang ma ka jilla ukonat ke sangma kumukong san ringkat Menteri katnat yelakai uba bante dor lingdo kinong mikmat jong ki jilla kathan chate lamingi kumju na ka Northeast Olympic Association Meghalaya State Olympic Association bat kiwei lasaki lang ha kani kasngi da ka khlol nomare bakan sai jong kejala Asam ke Himadas kani kalong kesin ke Baningkong baka jela ka ban pelong ya kani ke Lempung hadin baka Arunachal Pradesh kamsim lala ban pelong haus nem walala na ka daw jong ka klam covid khat khandai wala ka Northeast Olympic Games araja khapra ka blong Manipur lala ban pelong tang khat atli ke jingila ka yan re ha kani ka kinti ka pementa lala ban pelong halu khat atli ke bakan thup ya ka archery athletic badminton basketball boxing football judo karate shooting swimming table tennis taekwondo tennis
wushu, cycling, golf, weightlifting, bat wrestling. Kali ka program kolong ka ba ipo ipeng lemba ka jing shat ng radyo ka tan chatay lamingi ka jing yat mas pas jong kinong simbenta ka jing wai na kakinuhon tem jong ki somersault bat kiway na ka tan chatay lamingi kumjo na ka tarari choir na ka West Castle District ka Pentier Orchestra lampangs imli ka jing penheru ikidron ka jing penthebom solo swing bat kiway. Katu ka khubor ka lakut ka bawan sipi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat ka por pravajin ni seso bat ka Delhi station na ka bantay ki khubor ki banwan kani ka day ko All India Radio Shillong.